Ka khubor ba phylla ka la poi na Jowai, ha kaba uwei u rangbah uba la ju khot Bah Nangbah, ha ka 19 tarik Nailar u la hap ha riat Wahghate, Jowai, ha kajuh ka jaka ba u la hap teng ha ka 1 tarik Ïaïong mynta u snem, bad u la sahkut ha shiteng riat. Mynta ka sngi ruh, ha kane kajuh ka jaka u la hap biang sa shisien, bad u la sahkut ha kajuh ka jaka ha shiteng riat. Baroh arsien u la lait na ka ïap. Ïa kane ka jingjia mynta ka sngi la ïohi nyngkong da uwei u khynnah rit uba ïaid tynti hangta. Une u khynnah u la ïathuh ha ki briew kiba don hajan kane ka jaka. Mardor ki la pyntip sha ki pulit Fire and Emergency Service. Ki nongtrei Civil Defence ki la hiar sha kata ka riat bad ki la sei ïa une u rangbah da ka jingïarap lem jong ki briew kiba shong dukan hajan kane ka jaka. Ki la ïathuh ruh ba u dei une u juh u rangbah uba la hap na kane ka jaka bad u la sahkut ha kajuh ka jaka ha shiteng riat ha ka 1 tarik Ïaïong 2024. La kit marmar ïa une u rangbah sha Jowai Civil Hospital ban ïoh ïa ka jingsumar ba kyrkieh. Mi li te na dam ko na chai na dam ko tha. One, two, three.